Kajing penyap dusmon jong ki runar ki bomla bantim ya ki do ha kawai kapung ka bodon ha ulom Mawthadraishan ka padang ha papo upur usam jong ka shnong laudisai kala penbitar ya ki traipung bat ya ka shnong hi baro kawai kumta na kalyang jong ki trai jaka rengkat ka shnong kilalai ban mudui de ki ejahar hamairang police station east and west khasil district kumta menta ka singi ka khatwai tri ujaleu araja arpar ki pulit kilalai ban jurip ya ka tei ke jaka bat kilalap ya ka jing shisha bada ki hajar ki do ki dang per hasla ha ka tei ka jing le jurip ki pulit kilara ru ya ka badi ki do kha balayap na ka banta ban le ya ka tes ha forensic laboratory shillong ban lap ya ka daw jong ka jingyap Katai ka jing penyap dusmon jong ki runar kalabo ru ya ka jing ma ya ki paitba jong ki pau tali ki shnong ki papanon kam ya ko bam di ka bakiring na katerlong jong ka tei ka pung ha ka tei ka singi layo ru ban ya kren bu utrai jong ka tei ka pung rangkat bat u secretary jong ka shnong laudisai ha ka ba ki lapan ramjur ya ki runar ke bale ya ka tei ka kam tongin ya singap menta ya ka ei ka bagi tei ki rangba ki don ban ong so na kaliang jong ni try ba pej bejingo smar kana ka pung la bun telik snem temenen ka jing yo jing tip jong ni yo rak da tari kumto marbak kna jong kana snong kelai jong to popung ba te kna ki yellow mi to lo khabayap ki wan ra po snong ying ndala kli ki ba ying sem ba mi yo do khas ei hana ki yetu to kna ba ong ba ki ni stam na po tanang tan liang ki ba ying sem ki sha ban set ni lo kha kimi pa ki lo berat lut no ik to kha tan na kaling jong ik try bade mardor ngi lo wan ki ka pung ban pej ban jumo ndan na pung padang i lap shisha ma ki do kha ki salanai ki do thli ki la yap lut ki la per rot jong kana ka tan na kaling jong i mar ni lap ki ka sa ni la legban ai da ka FIR ko police department Mairang. Na ling ko police department ro klem na slam da jing so khia jo ki baki lawan ban jurip jo kene ka pung baki la lap hot jo ki jing sha kum ta ki la ra no ikini ki do kha bat ka baki sa test bat sa ka wai ru kum bang le yo singo kha ka jing kren jong ki ngai ku blai sibenta na ta ka KSU circle jong ka Mawthadraishan bang le I kum to ki la penmi po social media bakla deban pen bana yakini ki chnong ki thau ba kim dei ban di ne ban bam man transport kat bom pat khut yakini ka bi ka badan po king ai kublei sibun ya president jong ka motion circle KSU bole ulakit khia lo le ka badan kam ten kaling jongi ai kublei KSU ba ni ai kublei ya ka yaki police department jong ki eastern west hill ni dapat jing so kemen sibun ba kila kloi ban yarap kini ki jing sha ba khnang ba ki griu baro ki ba sim hakane ka pung ba kirin laj na ki no ki jing men saw la ne ni ki no ki jing pang tingi dapat ki jing ai kublai sibun ki kublai sibun te berling jong ga sinong ya trainer kum ka na ding sekretary sinong te adin bangal yo nagi YouTube ki bla temi ni ki sang phalang ten mar ki singi ngam don sinong ten ngam lape ei ten adin bro ki to lang sulungo bat nga la dap ta ki sosi to crown mar kar to ki jinjia ba ga jing ri dawai ha ga ka pung ka ba don clear jong lu shan ya adin bro to lawan sinong bat nga la tap ta jing sosi ina ka kam bat nga sngo ban ong ba nga perdam jur ya kini ki bru ki ba le ya kini ka kam ko bom don shu ka sim jong ka jing ya tiplem ya ei ya ta ha ka imlang ka salang nomar hangi kalong kan don kene ko kupung bat kumjuru kene kapung kalong kapung ka ba don kam ka ba saun ya ki sinong ki ba per ha sodong jong kane ka kini ki time te ki buns totally ki sinong ki ba bam na kane ka de na ta daw nga so na dap ta ki si po kraw ba yo be de ka bi yo se kan snew yi ki mo sinong ki ba bam ki ba di ya kane ka man ka singira ne man ka step no ta pun ka me ka te hadin kita pede nga
sengau pan ong sengau tat ke benta ba kane kapung wat la kalong kapung kabado hajong lum ande ba besai ki bun li shnong kidon ru kido kido kha kido perti ringi iba ngilap menta habang ilai tangto rangkat bat ki polis department kalau ngilap paki kala ya pisha kene kido ki badan hangto ting isha kalau ga jima ba kraw na kamata ino shang shnong ki badi ya ka ki bami na kene ka jaka te nisngeu ban ong ba ni prem juri ki briu ki bale ya kene ka kam bomman ki bom don shu ka jing ya tiplem kat kene ka benta bat kalong ru ko wei ka benta ka ba itu ki briu idei ban sange mador lane ban le kum kini ki cekam markat kin ka kane ka pung ka don hajrong lum murkan warra shibun ki jingsniu hadin habut te la long ka bala aba nagaliang jongka himaru sekila le ai ka FIR po o mairang te nagapa jingkim chimki bi jokiru ilawan nakamata ban pek banjingo ban phaidin ya baru itu kisah halang ki baya don bata isu ban ai kublei namar ba ding ba jopi ba pimi iki ki media lan YouTube bang ilap ba hadin besele pek ki kapung ilap bokalong sisai unta kan kapon ling jung gisnong isu pendrem gitu ki bale ya kana kam